Ka Raij jong ka Hima Mylliem ban pynsangeh noh hak dak ïa ka dorbar ba la khot da ka Dorbar Shnong Umiam kaba la buh ban long ha kane ka sngi Saitjaiñ, 15 tarik Rymphang, ka la ban bitar lut ïa ki nongïalam shnong. Haba pyntip ïa kane, u Secretary Shnong Bah John Syiemiong u la ong ba ha ka 20 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot la dep ban phah pynbna ban pynlong ïa ka dorbar shnong ha katei ka sngi. Hynrei ka Hima pat ha ka 13 tarik ka pyntip hak dak ba ka dei ban pynsangeh noh ïa ka. Halor katei ka jingjia, na ka liang u Secretary u la pynpaw ba katei ka jingleh jong ka Hima ka la pynsngewsih haduh katta katta ïa ki nongïalam shnong bad ruh i paidbah jong ka shnong baroh kawei. Kane ka mo ngan shu pule nangne hi namar kaei kaba don hangne report ka long ka history jong ka jingïaid lynti, ka jingïaid tyngkhuh mo jong nga bad u rangbah shnong. Mo hadien long ha ki kam shnong ni. Namar ngi la, naduh 2017 ba la jied thymmai mo ïa u Bah Twinkle Bohphang kum u rangbah shnong bad ïa nga kum u secretary shnong. Te hadien katto katne bnai ka don mo katto ka jingbym ïa sngewthuh jingmut la ong ong mo. Tangba ym dei ha ka lor kino kino ki kam, hynrei ha ki kam shnong hi ba ngi ïatrei mo. Kane ka dorbar Raij Mawbuh ka wan ban pyntip sha ka dorbar ba don burom jong phi halor ka jingmih jong shibun ki kyndrum kyndram ha kaba ïadei bad ka rukom pynïaid shnong jong utei u rangbah shnong Bah Twinkle Bohphang. Kine ki ri hura hapoh ka Executive Committee Dorbar Shnong Umiam liang ki la sdang paw pyrthei naduh ka 22 tarik bnai March 2019 ter ter haduh mynta ki sngi kaba 4 tarik November 2019. Ka mut kane ka la sdang ban paw pyrthei naduh 22 tarik March 2019. Ka phang ka jingujor halor ka jingai NOC bad renewal jong u rangbah shnong T Bohphang sha ki karkhana ha Umiam Industrial Area khlem da jingtip bad ïasyllok bad ka Executive Committee jong ka dorbar shnong. Ka pynmih kawei ka notification ba ïa ong ba ki dorbar shnong kim lah, u rangbah shnong marwei um lah ban issue ïa ka certificate, kata ka NOC. Hynrei ki dei ban ïoh lang ka jingmynjur jong ka Executive Committee. Hynrei wat hadien kata ruh mo ki bun ki NOC mo kiba u issue tang ma u marwei bad katu, tang ma u marwei bad arngut kita ki rangbah dong. Ngi don kumba 18 ngut kita ki Executive Committee. Hynrei ba issue ma u ba dei don tang ma u marwei kum u rangbah shnong bad iwei i rangbah dong. Ki la bun ki kam ba long, ba la long be-aiñ shuh namar ka jingphah saiñ paidbah ruh mo. Kane kawei ka jingphah saiñ paidbah ruh ban pynjlan ïa ka dorbar mo. Te hangne ruh ngi lap ba nga check mo ha kane. Haba nga shim ïa kane ka copy na u Syiem Raij Mawbuh hi. Hangne ruh nga lap ba u phah saiñ wat ïa ki dkhar ruh ban pynjlan ïa ka dorbar. Mo ki don ar tylli ki kyrteng ki dkhar. Uwei jait ïa Hajong bad uwei jait Bora. Te ngam sngewthuh shuh u Syiem u pule ne ym pule mo ïa kine ki report mo ba ai sha u la poi sha ka office jong u. Pule ne ym pule ïa kata kan. Lada u pule nga tharai la dei ban shu weng beit ïa u na ka kam rangbah shnong.